KCTV Lone Rashapi daka Frank Motors Kajaka dekali ka bathamai jong ka Tata Motors Halatgor ni Shillong ringkat bakanet foodish Ordar mapi nginwan ramani hakir dobyeng jongpi Ka Maubna Sports Club kalayo ra ya kanam ladu hakajinge kun final jong ka second Pomlakrai Football League arajar RPR bala penyai de ka Pomlakrai Sports Club ka balalong hakasni satjan jong ka RPO Henry Tarik Unai Leber arajar RPR Hamadan Mirthong da ka bapenlim no ya ka Leolong Sports Club Hagani ke Lempung yele kai ke bala sedang nadu ke khat nyo tarik ubnai kela lingkot arajar RPR kidon shipho tli kikin hon ke bala shimbenta banyak ni ya kanam lado ke kinho yele kai Maubna Sports Club ke bala yo ra ya kanam lado kala yo khor ya ka song pisa ka ba saupo hajar tingka haringkat bat ka trofi kad ba ka Leolong Sports Club ke balawan ba arpat kala yo khor ya ka song pisa ka ba arpo hajar tingka haringkat bat ka trofi Ya kanam best player la yo ra da u Freely Tariang kad ba ya kanam best goalkeeper la yo ra da u Frederick Nongkinri ba ya kanam top scorer la yo ra da u Meshai Tariang ya ki khusnam shikinong job la sam da u MLA jong ka Mawati constituency u ba da sakhet ba lamare u ba dairu menteri jong ka sarkar jilla harangkat kajing sakhi lang jong rang ba snong ki nongkit kam snong bat ki nongkit kam jong ka Pomlakrai Sports Club Ai mensiam ikinong elam jong sport club lada nakaliang jong pi pimishim menta ngek bakane ka jing yale kai hakane ka janmit kan numlong ka baitangat de dei lang ba ka jing yasim khiak jong pi ya ka jing ai mensiam ka jong pi kalong ru kum ka jing ktik iki mensiam jong ki kon samla ka jingi la kini ki players jong ki ki sport club ki per ki bamla ban poi sha ka final ru ngek ka ka tem ka ban wan pat kin sanang yale kai ba te tang da kita ki kentien nga ai ka jing ku ko do ba ai ba ka sport club jong ka Pomlakrai kanang ya chaprang na ka we ka por sa ko pat kublai sibon kublai sha jar tournament le ke jing pugle kai kalong ka ba mitnat bat kalong ka ba bam shong shit ngala banong da rei da ka jing shimbenta ka jong pi wei pe wei menta saudong jong ka ning madan ngiyo ya ka jing shong shit ngiyo ya ka jing so shngan bat ngiyo ro ya ka jing so tanat hadu kata banya pet banya sakilem ya ka nega final menta ka sngi hangni te ngana ka liang jong aro ngapan pau ka jing so komen hadu kata banyo ya ka nega lat pandan mentalem bat pi banya sakilem ya ka nega final te yo lese ka la ban long ba mo dang bon na pedeng jong pi ngatarai pimpat itu itau yang au bawan menta kumu kongsan kumbai wa wis mene mo kumu chaman ila pensngau tahan rei wat la kata ro ngaso kum ka akor ka buram kum ka rukom hi tenga kwa ban penitu dalade hi swai pi kenang ba mo kan lat kanu ke jingya kelumar yo pi perkat manu niu kena basuan long chief guest ni sangi kitan ne ya ka kerteng tengah tarai pila banyo sngo sharum shaneng sayo shahat mo tahan rei kum ka rukom ngakwa pan pesol de ba ka kerteng jonga ngadai udah sekiat bahal lamare bat ngadai Wembley jong ka Mawati constituency ke badal chate chapo Riboy district bat hoy ha jo ka poru ngalong uwei naki minister jong ka jilla Meghalaya jongi ubapai ya ka transport bat ya ka PWD building te kani ka por ngadap da jing sokemen ban don mentalem bat pihak kani ka por bat kadon hero kadau mo kumbang ka jingwai te imat kadon kadau te hoy kat kini gisngi ki por ki bangal lalet bat hangni hamadan umiau hangni ro kani ka de sin ka baar ne ka balai ka banganga wan saki ya ki kenja sport ki bakumni te halor kataro kumba ibawis sila persngau malu malai pi mene habede bat kata ka jingwan yu kejat jonga sagine ki than ki jongpi kumba pila yo sngo sharum shaneng hot kadai ka khubor ka basisha bat ngakwa hero ban sim ya kadai ka kabu ban pentikna ya ka khubor ka ba pi yo sngo ya ka jingwan ka jonga ban ya aireng hak election jong warajar ar pulai kani kadai ka khubor ka pentikna ban hot sispa arpau persen ngan wan yakun ngan wan simbenta ban ngan wan airem lem ai renglem hapo Nokrem constituency house nem arajar
Arpulai tengah sim ya kene ke kabu kum ka kabu ban yo ban penito itau ya lade wala de pioi yang ana jengai nang teiru andai ka kabu ngakwa ban sim kum ka bentau ban penito panitau ya lade andai ngam kwa ban keren politik sane ngam kwa ban keren election andai namar bakadei ka por le soba ban pai ya kene ka final andai tang si benta ngakwa ban penito bahwa ngang adai utau dan sket uba pila ban yosko serum sinang bat ngan sawan hagi sinong kitau jongpi ngan sawan hagi gisem ki jongpi ban pensnopat yaki nongrim ki banga wan yang hapo nongrim constituency house na Arajar Arpulai te habede bat kene kesngi ki bakerpang ke jongi mentaro ngakwa banai kublei yaki artli kini ki tim ki balapoi saka final jong kene ka Pemlak rally kata ketika liulong bat ke mau benar. Mau ngai kublai pi baro artli ki tim bat ha ka jo ke poru. Nga kentu kan pam nga kit bok kit riang ya pi ya kane ka game ka bapin ni le kai bat mne tang ya kane game ro ndrei ya ki wei pat ki benta ki bapi pin sim. Ban peni ya ki sap ki pong jong pi kata ketika football. Bat ngaso ban ai kublai ro ya baro kitu ki tim ki bala sim benta ha kane ka league ki bala pen long ya kene ke league ke bajok bat ki bala penlong ya kene ke league bangin yo hadu mentang singi ban penlong ya kene ke final ke ba isong shik chong singan hadu kata wala dapi klempoi sya ke final ru henrei ngaso banai kublei ya ke bentag ba pi bila simban pendep bat ban pensong shik chong singan tai kini ki artli ki tim ro ngam kwa ban kren sibun kentin henrei ngaso kwa ban kentu kit pam kit bok kit wenyo pi rengkat ke jingkermen ba ngi kum kinong pet kairu nginyo ban pet ya ka game ke bagalong kum ka final hi mo ngayo iba ban ker kar khongor idan hangni mo ngaso banai kublai piru ba ban ker pidan hangno hanoru nga bale nga kan mau konsan ina mar makan mau sisin iwan ruai hapo molos nai hapo ka molos nai ke snong ka ba hapo mau ti constituency kadang gawe ke sen ba iba ban ker iwan ba diai ke jingruai ka basubang hadu kata-kata tangam kan mau borok kowe ke jingrawai nang kan mau tangi we lain habe debat ki player football ba ya ka bol tingin ya shoot ndrei para briu ngimdei ban ya brut kata kade ke jingrawai ke bai roi ba balker kade ka statement ka badan meaning ba tengah kwa ban kan mau ya ka tu ke jing thok ke bala pengkret de ba balker ke jingrawai bala pengkret de iya ka tu ka por ba ngakwa ban ngakwa ban kersan ru ya katu ke jingong baya ka bol tengin ya shoot de parabariu ngimde ban ya brut namar ba ka football borong itip ke de ka game ka bangia uri ya hap nge tengku mo teng ya mensau boro andre ngimde ban ya bosun ngimde ban ya bosi kai ke baja hapo madan ka de ban kut hapo madan kata ka de sportman spirit ka bangi ngide ban dan ngi de ban develop klang ba ngin kiu sa kamat saprang te hangne hapiro kum ki para kum ki perlok ngakwa ban kentu ya pi bato ya lekai daga jing sotenat ya lekai daga jing jai hoj haga jing aklai ngila banur ngila bana pendrei ngin yang ngin pendep ya ke game bat ngin ya persangkat pala banwan ra ya ke tim la jong ke jing job da ya ki ba job siberro ngamkwa ba pin sorong mo long ki ba jai long ki ba humble ondala job ro ngai congratulations je pinado menta bat ye ki tim ya ka tim ke banrem ro mde ban ya rit mensem mde ban ya sosi ndre long ki baduki mensem dang ya trai stom sho kanang ba hagawe pat ka por hagawe pat ka final pin long ma pi kinong job long ki babinot long ki batrai stom wanai ba ka jing yarap ka jongi wanai ba ka jing trai stom jong kinong penyaj kan long le noi ya shakmat saprang ngi kum kinong mikmat ngi don ban kner ki kri lapidan hagano ka jinge kat bangila kat mengidon lale pi kendo jinge snow ba pun snow tenang ban nagalian jungi kum kinong mikmat ro nginyo kalat terti ban wat kilat terti ban penkiu ban nyet ya pi shakmat saprang hagalenti ki bapi ya Pemla cry spot klon abu ya katon shaka jingjong ya ki kon samlang ban yai kan tiu ya ki kam ba bang ban lai ta jing sniu ba bun lu kong chak ya jong ka nam jong ka bu rong ya sab mi dei ban pen ba brut hai
Sia masyarakat tu yang menteri Syai trong kilom Tungin nang kiu Syai kliar kanang Ninang kintiu Pemag respons klom nang trisitong Raya kanam bat kaburom Yaman sin ching i ching long kawe Ikam ki bagrao to yang mantrai
Syukran syedid. Lambatkan. Acing sabtai ke macam yang mampu nas sport club kepala yora yang ketong hanya ke bangsa yang ke second Pomnakrai Football League Arjal Arfuan sayora nak mau nas sport club. Official wakanya aja kena ke game subha ban pulang ni sport panjaban ai ke medal pakai you official subha ban pulang sport nangka kapten ngamo pernah sport club buat kalau long sport club kalau ora ya ke cash prize ke Arfa voucher lengkap pakai trofi.